punai weng araja arbusan baka Khasi Students Union Laban Circle kalaraki kajing dap live host nam kajing ya linti keseng usamla rangba Lombok Star Well Marngar President ke KSU Central Executive Council kumu kongsan ulak keren halor kajing ban ben ke Sorkar yagi Longkmie ke bedejing dia dak ba shuterwa sha bat so a Khyndailad haba keren halor ke ni kamat ulaong badang hagi Khyndailad tayo ke beladap ke Sorkar kala pinsngo bhai ki Samla da kajing put jing tem Hamadan Polo Henry tang hadin Khyndailad sngi ki Longkmie ha Khyndailad ki jaw Ummat ulaong ba ke jua ke Sorkar ke pinsngo bha ke de ke jua ke Sorkar ke sempat e ke jat ben rio Nalor ka tau laong bagi jing ngap jar ka KSU ka day namar bagi shim ya ka linti ban long ki biaisha bat kum ta ula weri Samla ban long ka jinkermen ka lawe bat ka jat ben rio baro ka we Marngi pat ya ka jinglong jingman khamtam ki disngi kita ki jing tenju pa kita jinganga ba ka jing pisa ba ka jing ganyal jungki pado pasnam haibun ba di panta ka day pat ka kamram jungi kum ki Samla Paganya ilong kita kinong Pynjaw, bat kinong kit, bat kinong pagsnowi kita dijenge. Tang Khyndailad tayo ka Sorkar, sawa kita jemput jingtem tipo Madan Polo. Syat mesti ikun Samla, taga Pynykmen. Khyndailad sngi jaw Ummat ki Longkmie tipo Khyndailad. Kay bang kwa manong golong kaju ka Sorkar pensuba, bat kaju ka Sorkar pasempat kita joki parali. Kiba boleh se kali balai ke KSU kasam. Renga so bandong isyam dia kelenti jong kejing yesa. Makan sepan kata kalong wanam up Samla. Ya kini kita kisyan kiba pau bagi long mat laksa. Kadai kamram hangi wei ban keli ka e bengi bende. Nyuma apreng jong kita. Kejing du jengkermen bat ki chung khamen sim chu ki parali nasoban ong bat ngan wer ki Samla aing long ka jingkermen ya kalawei chongari bat ka chat ndi guru kawei Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya